Kubli sisin pajba mentang kami ngastu kami kam syashu ya piya te mentam tahaba dengan dep kam napo di si office kila ben ibang ngakam yo tia yo dem shu nomor lamare kan ni keleng-keleng so nakarpa di piba kani ke video semua ban share mentang kami semua ban yo ban tip dot kikin dong ke cerut jong pro ko kam megalaya ka jongi ba ngaku presiden juga UHM juga Shillong City ba David Michael Molong te rekat bat ka sing jongi te ngishim khia bat pentip shapi ba ngi kloi ban yarap ipi ban register ki keteng jong pi ki pa bat dap ki nong belas ngi ki balik shong hai dukan ki brew na tade ki bun ki babela keleng ke shnong ke dong ke shrot ki basa wada di po sor shulong ngiru lada mono badan na pedeng ke jongpi ki badan kam khnang ke jingirap jingi lada pim yo kontak ya 1070 way not new not kabal abu na po labor department ba register hoi kajing trace tom jongki kalong kabal palat ngi bala ida khmat jong ngi lawan situ to nganam sim bunia shu nganam buktin shu na ba wut hi ngakwa penbenai spi kalong ba nakaliang jong ka Shillong City naka UHM ka United Neutral Movement ngila penbiang lupa ya ki komputer hapo ka office ka jonga ka pakadon hapo lain kra te ngapalaj mentang ngala khot nga where ka tu kat ningun ki volunteer ki blak kloy bah ka bakin yo baniara ben pen yo register kambon chu ki keteng ben yo lat borok pa ba te shwa bangan ayu number pi kan oba lada pi apply ya kane sobha ban bat lupa ka epic card ka jongpi badai terahi ka epic card ka voter ID card ka jongpi penbiang lupa ya phone number jongpi kata kali ba a bat haka juga poru haka balai kalong penbiang ya ka bank account detail ka jongpi kata ka kontup hapo ka passbook ka jongpi lada pipet bah ka tho you account number jongpi bat u IFSC code so bahaban pai bahaya kata ngaling kong repeat biang kadon kam ya ka epic card ka jong pi bapin badakti ka baar kalong ba phone number jong pi di ready lupa ka balai kalong ba ka passbook lani ka bank account detail ka jong pi ka di bandon lada ki basa sya jengai ki ba la aklet ki ID ki jong pi sya yeng ki account number ki jong pi sya sobha ban oi ki lane pila ban phone lupa sya yeng thok lupa ya kita ki detail baro hapo kot sada ke bamenta hakaba la syai ka step kata kadi ka sautrik jong u banai yayong arajar apo sautrik banai April arajar apo ngila pandai katu kat nengut ki volunteer lingba joka Shillong City hakaba ngambat ku presiden Shillong City UHM ngila pendiak atu kat ni member ki volunteer bakin yo baniarap ipi ka lomba ngan ai do phone number jongki ki don katu kat ningut ki phone number la syai kas ni kita kenal la syai kas ni nadu kapor pra baje step ho nadu kapor pra baje step hadu kapor pra baje menmet tang la syai kas ngi open yakini ki helpline number keleng borok kawe ka Meghalaya jongi keleng borok kawe ka rikasi jentia jungi barohi bangin yo baniarap iwe kat kita sakut syak ndok kesrat ya barohi kumju sobha la syai kini ki number ki bangi la ready sobha phone behne number hoat kin sadun ki number ki ba busy ki ba pick up number bele haka ju por ki bun na padeng jopi ki ban phone te hadin jonga pin i kini number ki bangla ai pi ka baningkong jungi ba kenet nja haka ba number de kendai pra nreu nreu sao not kendai sao kendai te uni number an om isin bani kong du sobha bani tho ban phini du kan ma kenet runja number kendai pra nreu sao not kendai sao kendai uni du number bani kong ada busy uni number phone away number ta jong ba renol ka phone number ka de pranyo nreu pra lai kendai iwe pra nanobian sin jong ba renol pranyo nreu pralai kendai iwe pra balai jung i Melbourne ka number ka de pranyo kendai sao ar nyo not nyo kendai lai pranyo kendai sao ar nyo not nyo kendai lai
te ju I sheriff ke nomor pranyo kendai sau lai san pra iway. So sin ang biang pi da kenal bani tho pranyo kendai sau lai san sau san pra iway. Nang tadi inson si Andy ibala keluar bani Arab lang bani hi. Tadi nomor pranyo kendai sau arsan real lai sau san. Nang nomor spesies nomor pranyo kendai sau arsan real lai sau san. Bal ka ba kado don nomor jongaru bala ahel pahani ba David Maulong pranyo ar kendai pra iwe. Nomor spesies pranyo ar kendai pra iwe. To, tangkat ni hiki nomor ki bang ngila volunteer ki ba kloy bani Arab ingi bani Arab lemi pai ba. Te ngasih request kan long ba kitu ki bala don lupa ki bala don ke job card ki bala don lupa ke kerteng hapo ka labor department kitu ki don kam shu hendai ki we email ki para ki hinmen ju pi ki ba don account ki ba plus name chaneng ki bala shong yi ki ba bala ne kinu kam ba ki bala abat teng ru so ba ban phone ba pin message ngi hapo WhatsApp ne message ngi ha ki personal number uni number ngi plek nang tang ha ka sautrik ubanai April hajar arpo nadu kapot prabajim step hadu prabajim mit tenga kerpat rit ya pi bro ki viewer ki bapet ya kan video menta subha berlongkap bala share shabro ki perlu pi share shabro ki platform ki group jong pi nanti ki pages ki bapi like ki bapi pel subha ban share no mentahi ba kin yo khnang kan ka information kan ka jing pentip ba ka seng UHM haga jing lam jong president Sulong Sti ba kin dip yo ka jing rap haga ba kum kan ka natural calamity ka pandemic ka bang ladon hak pedeng jong COVID-19 hak bang ngim yo si ban mi na ying ban lek ban ya tre ya kta ban tum ka bang badi so kuble shibun ya pi ki bla share kan ke video ki bla pentip ki pajba kan video kan no ka jing so ngo ka jonga ya pi iwe ki bla le kan ka kam ban yo ya rap lem ki parado parasnam jingi the kuble shibun piasuk ni sekidu la shai pat mistep hakapor prabaji